Samla Syiem na Ribhoy District unong Iakura Mixed Martial Arts neka MMA ka jela sa Syiem unmi khmat ka jela shakaransan Matrix Fight Night 12 kabansa long hanong ba Delhi ha ka shitarik unai tung arajar arphulai nagbanta uni unong Iakura batriem kanika kenti kanlong kasien ka balai ba unya shimbanta ha ka te karansan ba hedu ha kari kabansa long Noida Indoor Stadium. Samla Syiem unya kun persya ya u Dushan Singh ban kenmau Samla udai u rang Iakura ubaya mi khmat ka jela lengba ka shlam ai jing hikai MMA ha ka jela ground and pound gym Meghalaya kabalong try bat hikai da uba chorus marwen kumbu coach kuble pi baro ngau kerteng Syiem ngau pa tips pi baro ba ngan sedam ka fight hawni sing sejai shitarik bna Julai pilap pe ka fight jonga lengba naka app Disney Hotstar Plus film download na App Store ka fight jo kan sedang druba jetik jenmet te kumjui nga ko abun khon ya kinok shong jong ka Meghalaya baki sa shop sorba jong Delhi khamtam ki parakhasi pinda philat por film one hangte po Noida Indoor Stadium sector 21 saubaji jenmet ban pe ka fight jonga kum kadak ba pin ain sim ka phimla one ro pin shu dua nam ta jonga te ka tiket ka passes kan pipinyo lang ba kan video kan sa upload ni QR code pila ban scan to QR code sa register ya jong takata kubli shibun ubli no kurgo do epi way po way